Armut ki Chief Executive Member Barim ka Khasil Satumas District Council ke HDC ka tau ba rangsai makado bat uba CBCM kilapan yeso eladi haka absantrik nalar ajar po ar saka United Democratic Party UDP hak jelang ke penlong hayo molong nopo nalor ba rangsai ubadairu Chairman Barim ka ke HDC bat nok ajimut ka riboy dorbar ba uba CBCM ubadairu unong ajimut ka National People Party nongpo konsensi la sakiru ya kejingwan penyeso ba RB Shada Presiden ka riboy dorbar ubadairu Presiden Barim ka Umsning Constituency People Forum nalor kiwepat kirurangba ka riboy la priang sobha ya kitay kirurangba kibakanthop na kiwepat kiseng paper daw Presiden ka UDP ba medba lingdo ubadairu lampang ka yengdo ba thawang ka jala ka lang ba Pius Marwen MLA Kranikor Balaji Rani MTC nongpo bat kiwepat kirurangba bat kinong ilam Kawawan mentasi Banesaki Batban Priang Burong Yuti Iparok Nalo Kino Yalam Kilida Belajar Ngi Barawayu Bat Mafi Iwe Beraka Kiwalina Ki Political Party Ki Wapero Kiwana Nechkam Halor Kajin Perkhat Ramba Kajin Perkhat Kawadonnya Kajin Kekling Kilasimnya Karai Banuan Banjoan Saka Party ini Kamleng Bat Kamlong Kabasok Yang Inoyalam Magilda Banjoan Bat Berenti Dawawi Party Saka Party Ganesnya Bagalong Limba Kajin Perkhat Kawajanio Kajin Perkhat Kebamayan Kajin Perkhat Kebalong Rangba Sisa Kabalongnya Kajin Keklik Kumau Babila Syum Adong Mewuat Banjoan No Saka Party Ini persang Nagayang Jungi Kapati ini Banlen yang kebanyakannya di Nongyalam Kibat Humai Kawan Banjoan Saka Party Nakwa Banbersayang ni Bagi balok Bagi nongit kam Joka parti lebih kepada Bawa sekata Kimde Bandon Bejin Sungguh Kebawaklah Bayong ni ino Ni jendak no Lari ni ketai no yaki Naka parti Kejimwan Ban Priang yaki Nongyalam Kibat Humai Saka parti kalau Bandang berkain susu ya parti Mentang ilonkan perangkot kiamane, mereka alaja akan pra general election, ilonkan mereka kiamane. Disuruh kok, babilos hijau dia kapai election. Nari kok, bayu Clinton hijau dia kapai election, nak omong plan. Niyo plus sangat election. Kau yang kesilakan dengan kapai election. Tama kaya seat dito PDP. Nama Presiden ng ato ko dito daw ko. Ide ugamali na kasya ang sus. Nga sim kene kalat ke kabu ban pensai pajba ya ki parlok kumju ro ya ki nong song snong jong ka dong rib hoi bat ban penpoi ro ya ka kubor sya ka jelahi bro kowe nga sim ya kene karai hadin ba ngala perkhat sanibha ban ngala yo ro kalat ban persyang ban kontes House nem arjar katra lang baka NPP da ka jingkwi lenti
ba ka parti NPP kan la shisha banai ge jing chakri ga bakham ha yaw pai no sung jong ga jala ga jingi bat kham tam ye ga dong ri bhoi ngakum u lidar jong ga dong ri bhoi nga perkhat ya ki nong song snong nadu ki nong rap ki nong bela ki khana school ki nong trai sarkar bat ki we te kham tam le ha ga ji dei bat ka kamai ga kaji te hadin bangalai i ya ka polisi trai kam ka ba ka NPP ka shim ban penyar tenat ya ka jing trai sabar jong ka jala ka chuni ka haban kudup ya ka north east bro ka we bat kat no kat ne teli ki state hapo ka India ha bangala persang ban perkat sani bha ngayo i ba ka jing ya telun jong ka por ka bor financially physically ki hab ban penlut ya ka north east bat sabar ka north east na kata kadau ngayo i badai tang ka seng UDP ka badai ka seng ka ban pe ka ban khmi ya ka jela bat kerpang ru ya ka rikhasi penar ka ban la ban pentelun na ka benta ki jingdon kam jong ginong kisong hang tang sasim karai ban rung ha ka ne ka seng UDP kita ki de gijing persyang kum ki parlok kum ki no yalam kadon ka hok ya kino yalam jong sang kongres kino yalam jong ki wik sang ban approach yang bat ban ya discuss bat ki namar ngampwa ban kantai ya kono political party bakan wan ban ya kendu ban nga lane ha baki khot ngale nga persang ban sngap ban sngo ya ke kubor ka mamki ya kren ten rei kini ki je ngala pensong nong rim ha habaro kiliang nadu kino yalam hadu kalawe ke bakila ban aika jinge trading ta kadau ba ngam sem latre bandrung hakiwe pat kisang light no egene ka sang UDP ngakwa ban karpat ngapil sya ki parlok ki balaya rung UDP sya ki parlok ki bompat rung sangane ka sangru bakin perkhat sani bha ba ka sang UDP kande ka sang ka ba ngi kime lenti bakan la ban ai ka jing chakri lada mangi iwe pewe ngin ai ka lat yaki bakin pentelun ya ka borsim phanga mamki kidan batkin chakri ru tang ya ka state ka jongi bat ya ki bre ki badai ki basong ki basa hapo ka state ka jongi bat kham tam ya ka dong ri bhoi ka dei ka jing shisha ha ga banang kong ngala persyang bantur ban yaj ban ya hisong ki thau ha ka mahoti konstitusi kum uwe bala ju sekri teng ha ga dong ri bhoi nga persyang ban tuat jingmot ban ya kendu ki rong ba jong mahoti konstitusi ban bala persyang ru ban keren ha kino yalam jong ka UDP te hadin bangal alap ba kita ki jing persang junga bat ka jarang khatru ba ka koj ka khia hayeng hasam kam dabyang na kata kadau ngapen so ki parlok ki junga ba nga sim karai bang ba ngam long bane chakmat ya menta henry kum ubreu baju tre ka kwa benong ba ngin ya le sak UDP da ka ban support ya ki riurang ba ki badon kamon ban sakri bat ki badon ru ka thong ka ban ai ki jing tre lang yo pai ong sing jong ka mau hati den ta kadau nga rung hagane ka seng UDP om ban ya pan tiket om ban ya kontes hendring rung na ka menta ban pengklan ban long ti ka mon ti ka diang jong ka parti lada ka parti ka pendon kaminga ngantre kan ibu ibor iba uble ula ai karpangenga ka jing sampang bat kumjur ka jing slok argat perlok ngakum ubreu ubala juya mat ru ban tre haki bentaba per ngashim kan galat ka kabu ban ai jumot ya ki parlok ki baladun lupa ka jumot ya perkat ban kersan ya UDP bat kumjuru ya ki parlok ki ba persyang ban kersan ki wi ki parti kum genong sunong ka dong riboy kamtam bakin perkat sani ba hagane ka kenti na ka banta ban wan ra ya ka jing syakri ka bakambit kambiang dalade naga banta yalade kamut yo pat ong sunong jongka dong riboy kamtam ba kin sutu ban pentelon ya ka jing chakri tang hai idong kin la ban ai ka jing chakri kambha bat kumjo ban pentelon ka kamai ka ji bat kata ka dei ka seng UDP ka badon ka thong ka ban penlut por kerpang tang hapo ile jeli kam don kam ban penlut por ban sabar ban wat ikino ki parlok hapo ka lam jonga hapo ni gimnai bladap hadin bang lai kendu ya UDP ru ya sunshine makri udah kandidat jonga USPF hindai ndang ngilayo pada bandrung cara UDP hak arhu
ka USPF kaladu ka dekat kaladam sendan bat ia kata ke tiket ka jingidei bat uson chan makri ha ka jingidei baka UDP nam sling circle ngim ya keren shwa ya kata ka jing ko nengkong galong bangin pinklan ya ka parti hadin ba ka ibangi larung matarai ka parti ka peji kumba uba medba mene ku presiden ulakren ni kam prefer ban ai tiket ia ubriu ubadon ginong but ke katui kala indicate yang ni ba uson chai makri udon ginong but ke babun apo ka jing tre jong ka USPF tingin atatin ba landa ndang ilarung ya ka parti kan pe ia kata ka benta ngin hap kindon hi kibriu jong ngiru man apply ya kata ka tiket ya hadin bangi apply kindon ki proses ke baka nakaliang ka parti kan penbaik dia ya kano ka baka parti karai ngin pediang pe sisin bangi larung ngim don kano ka jing bu kondon lada ka parti ka ai ngilak mempalan lada kam ai ru ngin ini ha parti nga mga kamon ya parti UDP kalong alor ginong rib ke bubu ngala trei bat kui parti at isnem lalai henry hapo kini kisnem ngayo i kajing pai kajing prajong ke parti ba fair nginom ya batai ya kita parti ke ba pai henry ngayo i ba ki kui parti aba di persyang bantai ya kakam election na gabanta kisnem abulai ki babuni ki kini parti ki suthung ya ki kandidat najrong kat ba Kiwanra ru ya ki kandidat ki banabar jong kya jaka ka bangidon te hindekat baga UDP pat habang apet mga hapo kini gibnay ngayo i baki wat ya ki kandidat ki banapo jong ki jaka ki bangidon ki briu ki banabar kimyolat ha ka UDP hapo jong ribo district hamtram jadi nakata ngadon di semua ba ngamdi bangalong komunal hindi ka semua golong ba kitrai hi don kaman ailat kiswa malada kitrai kim don dia kata dem man se man ai ya ki pa ka parti UDP ka kamdon kata ka man sem man ailat ya ki lokal bakin yong kinoyale hakana banwa jadi pun kloy jonga bandrung sya ka UDP iswa bandrung luson sai makri batiken hun na ka USPF na marapo kini ribnai ngalong mga ukum yalam jong kami ka USPF adu kini tarik tang hapo kini kita yung atang si ino bagajing ino jonga nagakam kum presiden yung USPF kam dadi bangam kwa su ban yetre bat u kadlong mangakwa ba u bangan aila diu bu unang kampaw su hagjing day bat kaneka USPF namar ka USPF kadai ka body ka pangila form haying jong u ha ka khanyo tarik ju bunai February bat day hapo kata ka USPF bangila peniyang yu ukup kandidat jong ka USPF hadin bangila persyang baniay katukan ne benai ha ka ka USPF ngilap ngisyam ba ban suya hida ka USPF kalong ka ba yang ngi bangin po sa katong dede na ta ka daw ngi persyang bantuat bat kini parti riulum ban ngi kendu ya gini ginoyalam wa khamat jong ka ban ngila persyang bania keren kiru i ya kejing ya lenti jong ka USPF hapo kini gibnai kejing yalam jonga te kila persyang ban ngilai don kejing ya keren ngilai yakut bangin ya ni rung sya ka UDP kaya kata halo sa kanorim te kejing rung swa jonga menta bede swa ban rung kini ki ka USPF hak arnyo terik kalong kamdan ru kalong tang namar ba kidon kiri orang ba kibakwa bania rung lem bat mangi kum ginoy lam hapo jong district namar katu ka arfanyo tarik ka datang na kabenta hakaba pediang da ka circle hakijing penbaik menengkong bat kane kajing pediang pada menta ka sengi ka dei kajing pediang jong district te ngimdan ni kajing ya pher hapdiang kajing pediang hukum kita jadi nak ta ka daw ka poin nengkong ko long ba ngakwa ba uson chai makri kunpau badru buun yalam mo ya kita ki san hajar ngot kita ki nongbut ki jong u hapo jong ka USPF jadi kita